pendep ya ke benta ke ba ngimsom li ben pendep men ba ladap sis pa senam gene ke ying mene bat kene ke jing seng hai le dan me ke kerpang na benta ban aingu yu blei namar ba kabalang haga jing la sitom jong kilong me kilong pa bat ke jing la sitom jong ya badan benta haga ne souvenir an pulong ya ka ba ka pateng ke bansawan kantip ayu ane ka pateng ke ba lalet kalale ai keswa bangan pelaj ya ne ke kon ngakuan kuli artli ki benta jong ke tin ke jong blai ki ba ye dei bat ke ne ga benta ban pelaj ya ne ke kot iktin ki ba angkum ni nagasam nyopo pra ngan puletan ka tekot ke basau bat ka sam ke basis paar tang ka tekot ke bakat pra iktin ki ba angkum ni ngin nombore yaki nakikon jongki habang yatho ha ka pateng ben riu ka bansawan ya ka jiro yo try bat ka bor jong u bat ki kam phla ki ba ulale ya kine on tho ya ka pateng ben riu ka bansawan bat upat ba uban sepelong on yero yo try ya gana ka por pelaj no gane got ya ka ba kabalang kalele sitam banlum ban penmi ya ka bat hagan ka mit pelaj ya ka haga kerteng di dong jisu bo try Tony yang lang baro kum kadat jong baji snyamu ya ublai ban yo ban pelaj ya kane ka kot souvenir jong gading dap sispa snem jong kane ka ying ke jong try hang ni ya ka bangi la det pelong jing sang snyamu bre ya kane ka souvenir sa jing kan mau ngila pendep ya ka menta bat pelaj ya ka hagan ka mit da ka jing tmo ba hagan ka snyu try nimyo ban penyo ya ki prabengai baro ki bawan sagane ka jing sang bakin tip ya ka ke ba la dep le baro ane ka long ka kot sa kan mau jong ka balang na pelaj ya ka ne ka kot haga kerteng jong bleu pa bleu khon bleu mun sim ko kan sa jing kan mau ya ka pateng ka banang wan bat wat ya ke bandang kharu ong ka tim ke jong bleu ni ai wo bleu na kam ta ne bat ni ai ka porom yu ha ga ne ka por ba ai kerteng ya ga ne ka balang bleu me khala ba sam sorn kham ka jing rakhe ga jing dap chis pas nem ka yeng mane ka centennial celebration jong ka balang ka jong bleu hang ne bala sim ya ka tin jong bleu na ka sam chis pa arpun riu ka bang utrai ulale ya ki bakrau na ka benta jongi hapo jong kani ka kot ki don ki dur bat ki don ki jingtho ki bakodor ki bala lum na ki briu ki jong blei katto kan ni bat kata kan long ki jingtho ko na ka ka pateng ka banwan ngin pelong ki duai nam ka ni kot trai bi ni la yeng ha khmat jong me na ka benta kani ka kot sa kan mau ka souvenir jong ka balang ka jome ha kani ka jaka ya ka dap chis pa fnem kani ka yeng ka bagantang ka jome ya aingu imitra na ka benta kani ka souvenir ar koi gini ki jing tho baro ya ki bala lombat ya ki bala tho kinda long ka jing ku ka ba kraw na ka benta ki ba pule ya ka kanda long ka jing sa jing kan mau ya ka pateng ka badang wan but what ya ki bandang kharu ong ka tin ka jombe ngala pen kentang bat ngala pelaja gene ka kot ha ka kerteng ka jong bleu pau bleu khon bleu sim ko amen kau bleu ka khon na ka brom ju amen